सभी कमजोरी फटी मेरा लकलुक जो गाँव है वो सब पर करेगा इसके बाद ki pulit jongka ANTF SOT ki he jong katanat excise bat ka forest ringkat ka jingdon lang u block development officer ka soyong CNRD block hakasni baar kila hiar kinsan chakasnong laj ulong ka bahab hapo ka hima soyong ba kila pom na phang ya ki kanja ki barep hagani kathan hadu shispa ar hotam ki pulit kila hiar chakani kasnong ba kila rung haman ki thliu ying ki barep ki kanja ha ki kirpong ying ki phlau bat ki per klem de e wat tang uwe uding ru laban kedo hangni kani kathan ke dei kabla bana nam bha halor ka kamrep ganja ya ubajuwan khayi sha search long bat keleng ki chaka ki he sarkar kila pin paw ya ka jinglingo banyo i bakin nong song snong kila jit ya ka kamrep ganja ha ka chaka ban rep ki chur ki chep ha bat tip shai ba ka jingrep ganja ka dei ka kam ka babi an ki jingyat ben pom bat jinrat ikiding ganja kadang ya chakmat menta ha ka than jing tip jong hapo snong yum kun ja haji sha kim dei te bau bik rep te mar hang ne ki babon ki dei ki nong rep babon ki bakham rep te ki dei hi phan te ha bagi rep phan ba dau nau ku ne u ei ba dau mi la ka mi ta tu mi la ka mi ku mut ki la ei to tang te yom ne ba dad la dei por ei to jaka bikin ki a jaka ban ot phlang ki ne stein dei te ki yi lagi umne ka che thapo sbo to ku ma po sam snyang sam si ei to te ki pen long sbo te kat ka ong tip bat ong i te dei kum ta bak shat ka chat ei jang klong tum ta ta kamu kam dei ba ong ban rep ban business te ka ta tengan nam tip mar kum ba yu i za ba tip ma ta klong ta mar ki nong rep ro ki ong habang ngi thung tu ne umel ka mer hi ting i lak i ang to dala i ang to pat u he te do he pat ke thap po hapo sam blang sam snyang sam si ei ta man pen long sbo ma chne phi ong kone ka jaka bon ki khlaw ka bon ka phlang ru ka janjar ta te ki i dong ne ke thap to te tang ka ta ka bang tip kamu lama kat kum ka jing sakhi jomi i ki da ai thang do ki da le ba ki da pen man ba ki da snanur ngam tharai ba ong ba unsumi la kami i ta te ka banga tip ma ta ka long ta kan mar ki ei ki dang rap ti phan ta kan no te ti phan ba de ki ki nong rep te ki i la i ka long kum ta ta ka tip pik chno ani i chno kum no ki panya kum no ki ei ti ka tang nam tip dei ka banga tip ba i te ka dei kum ta hai te ka ba ki kum ba ka ju long kan te ta ka ba chawi pa de ka ba ka jingmut phi sia kum no ka long pa de phi ong ba panya chne stai business ne stai te ya ta ta na ma ba tip mangi so thu bu kun jaw di jingdi bu at wa jingdi bu at te kan ni un mi na po snong dang fi dan yu long la te lada ki nong rep ru thlai lada ki bau me u kan ja ba phi ong phi mi hi o mi ka mi hi kum ne lada udan yu ba phi ong phi ba u long kum ta padan kam kum ta kam ne tai le te ki nam ya dei shu kan ban rep mo lada ulong umar uba khami ha ban ba sibu la dikira ba por bagi i bu ne umer hi kum ba ju long ki de ben pam no ban rat no kan dei shu kan bakin i kum ba ulong man ta kan ho ja ka jinglong ju nong rep ki i yu ne namar ki panan kam kum ka sbo bong phi mane ba jaka bakin lek ot phlang sne stai ki ot ki thap ha por sam snyang sam masi sam blang e te man ta pat ba so thu bu ba phi ong phi man ta ka don ta business ke kum ta te nga kon tu ki nong rep bakin nam dei shu kan ban rep mo ada ulong kum ta te tang kata yo i kum no ya kan ka jingwan jo ki pulit ban rat no i ni ban pom no i ni kin sa ba ro di badan na ni so ong kum no la da habakin nong rep kum baju long bro sikata ki ong bang kalong be tum ta te kum penan kam te la da udai to mar bom long te nyin ong kum no ngi haban ya tre lang hin dam ta ga jing ha ban rat ki ne ki ta ki bong phi bo long mar business mar khai bo he kum ta te kumarong as kun tu ki nong song snong bat ki marjan mar paru ba kim de shu kan ban rep yong ne u mar kum ba phla pan tip nak liang phi ka tnat plit ba ba ke bawan nak tnat plit menta rangkat phi ki media ba ka kan tulang ik pa no snong kini ki marjan snong marjan ru ba kumbala ayo kana khobor menta ba umne umde su umar ba
bha jum ong no mo tengah kentu ba kim dai syuk kan ban rap ba kin i une wala da kim thung mangna ru kim dai syuk te ban i ki dai ban rat no kan du po dang rit tetang kata hi tharai